Hato U Blei u pynbaptis um leh pop shuh? Ngi ju i bun sien ba kiba la kylla kaba mut ba shisha, kiba la ngeit ha U Jisu Khrist, ki la leh shisha ïa kata ka jingpynbaptis kaba katkum U Jisu Khrist. Lada kim phikir bha ïa ka jingim, bun kiba dang leh ïa ka pop. Te ka jingpynbaptis, ka jingngeit, ka jingkylla kaba mut, ka jingpynbaptis, ka dei tang ka jingsdang jong ka jingïaid lynti. Dang long tang kumto u khunlung, namar ki ong ka jingkha arsien. Jisu Khrist u ong lada kha pat ïa u briew na ka um bad na u Mynsiem, um ïoh leit rung ha ka hima U Blei. Ka dei tang ka jingkha. Te ka long kumne mynta ïa u khunlung uba dang shu kha, da u ïaid um mur shuh. Um pat lah hi ruh ban ïaid. Hato um ïoh pang shuh? Hap don kiba sumar, hap don kiba ri, hap don kiba ai bam. Teng teng ki leit ki ai ki vaccination ba ki jingpang kumne. Te kumjuh ruh une uba dang dep kha arsien, bun sien ngi la ju i ba lada kim don ha ka jingïada, ha ka jingsumar jong ki shakri jong U Blei, ban ai kata ka jingbam kaba dei, ban ai kata ka ktien jong U Blei ban bsa bha, ngi u Soitan u thep da ki mynsiem bymman ban khring biang sha ka pop.